Khublei ïa phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Kitchen. Ha kane ka video mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ba ngin sdih jhur. Lada phi ïa sngewtynnat ïa ki videos jong nga, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, share bad ruh ban ïa subscribe. Te ki jingdonkam ki long uwei u piat ba la ot heh kumne. Nangta u rynsun saw ne san symboh. Nangta u sohmynken ar ne lai tylli katba phi kwah. Nangta u shyieng tyrso bad u jira. Ïa kine da phim kwah nai ai ruh kam pher. Nangta ar tylli u phan uba la ot rit kumne. Nangta de u kajor, une u sohmynken shet jhur bad u sohsaw. Te hadien ba ka la khluit ka umphniang ngin sa thep ïa une u jira bad ïa u shyieng tyrso. Nangta ngin sa king bha kumne malu mala. Kito ki bym kwah ban ber ïa kine phi lah ban thep noh da u rynsun. Hadien nangta ngin sa ap kumba 30 second ei ei haduh ba kham da long saw u rynsun. Hadien nangta ngin sa thep sa ïa u sohmynken bad ruh ngin sa thep lang ïa u piat. Kito ki bym bamsat lane kiba don khun rit phi lah ban nai ai ruh ïa u sohmynken. Hadien nangta sa king bha kumne bad sa ap kumba 30 ne 40 second ei ei. Bad nangta ngin sa ber sa ïa u shynrai. Hangne ngin ym pyndonkam ïa kito ki musli musla, ngin shu shet simple beit kumne. Bad nangta ngin sa ap kumba 30 second ei ei. Hadien nangta sa ïa u phan uba la ot rit kumne. Nangta ngin sa thep lang ïa u sohsaw. Bad ha kajuh ka por ngin sa ber lang bad ka mluh. Nangta de ngin sa king bha kumne. Ban kham kloi bad kham suk ban shet jingshet, shuwa ba phin shet jingshet sa pynbiang lypa lut baroh ki jingdonkam lane sa ot lypa ki jhur kiei kiei. Te hadien ba ngi la dep king ngin sa tap bad ngin sa shet kumba 10 minit ei ei. Bad ïa ka ding ruh ngin ym pynkhlaiñ than khnang ba un ym ingkhong. Hadien ba la dep dap 10 minit ngin sa king bha biang sa shisien. Bad ha ka por ba phi tap ruh wat ym tap sah kumto, sa king kumba ar ne lai sien ei ei khnang ba un ym ingkhong. Hadien 10 minit u phan ruh u la jem. Nangta pat ngin sa thep sa ïa kine ki jhur. Ïa ki jhur hangne phi lah ban thep ïa kino kino ki jhur kiba phi mon ban bam. Kum ïa u presbin, u motor lane u phulkubi. Hadien ba ngi la dep thep lut ïa ki jhur ngin sa king bha biang sa shisien. Hadien nangta ngin sa tap bad ngin sa shet sa tang kumba 2 minit ei ei. Ma nga ïa lade ïa ki jhur ngam da shet slem than. Te lada phi kwah ban shet kham ih phi lah ban shet kumba 4 ne 5 minit ei ei. Hadien ba la dap kumto 2 minit ngin sa king bha biang sa shisien. Nangta de ngin sa ber lang ïa u sla dhoniya khyndiat. Khnang ba kan kham bang shuh shuh. Nga ngeit skhem ba phin ïa sngewtynnat ïa kane ka video mynta ka sngi. Bad ruh ka long kaba suk ïa phi ba phin ïa pynbud. Te lada phi ïa ïoh jingmyntoi ei ei lane phi ïa sngewtynnat ïa kane ka video mynta ka sngi, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, ïa share bad ruh ban ïa subscribe. Lada phi ïa don ei ei ban ong lane phi kwah ban ai jingmut ei ei, phi lah ban ïa comment, ngan sa reply ïa ki comment jong phi. Te tang kumta hi, khublei shibun eh ba phi la peit ïa kane ka video mynta ka sngi. Ngin sa ïakynduh pat ha ki video ki ban sa wan. Khublei shibun.